Uba balajit rani MDC kanong po, haga khat artarik ujeliw, ulalumi kinong yalam jong kirat, bakentup ikisim, kilingdo, kilongsan, mansan, kibahap ahnong po constituency. Haga jingelang bekerpang, banyakren ni ikikam badang saateng ha district council. Habakren shikila pathay kubor, hadin kajingelang, kabalalong haying dorbar nong po. Uba balajit rani, ulaong, kadorbar hi barok kaway, kabalalong hakini kesngi, kalekren halor ka jingpen bana jong ka KHEDC, babaro kikur kijat khasi, kidayban register no ha district council. Nakaliang kirat kibaha ahnong po constituency, kila menjur bande kloy ya kini kakam banra sa district council. Kumjuru kisengkur beper kibakwa ban register no ha district council, kenang ban pensuk habaro kikam kibede ha pedeng kakur pat ke district council. Nakaliang jong akum MDC jong ka nongpo konstituensi ngapan pau ke jing kublai ke bakerpang ya kini ki langdo rai ki simrai ki longsan mansan ki bahap hapo jong ka nongpo konstituensi ka ba ngilam hot kerpang ya kene ke jingelang ya ka bangin yok ban perkhat kato kan ki kam bede bat jong ka dong ka than ha kene ke si bat kum ka dong ka than hi ni penpau ke jing dokumen agaba ni yok ban ya kendu kumne ban ya keren markhamat agaba ide bakatu kat ne ki kam ki bede bat ka district council agane ka singi kum ka dorbar ki borok kawe ni la yok ya karai ban ya pensngulang agane ka singi halor ka notification ka balami na po ka KHADC agaba ide bat ki kur ki jai ban register sa po district council bat kirat borok kawe ki bahap apo nongpo konstituensi kila ya menjurlang ban le kloy ya kani kakam ban register ya ki kur ki jai ki badon haman la kirat ki jongi bat ban ra angkai apo district council bat kabaar nangta ngilayo ru ban ya keren ba ki sengkur jong ki kur ki beper jong kani kadong ba kathain ki jongi ni kwa ban register no apo district council kenang bahkan pensuk akabede bat ki kam ki bede ki kur ki jai ki jongi ki bangidan bat nangta kabalai ngila yok ru ban yakren halor ka jing sateng jong ka riti gudustur ke jongi hawede bat ka shaubhoi ka ba ka district council kala dep ban pas leng ba ka amendment ya ka khasi social custom of lineage act 1979 bat halor kani ngila mat jing shibun kum godong kathan agawede bat ikhun kibede na kakemi ki bomde khasi tane boy andre hagini kisngi ngilai ba kidon ke jing khamtam agawede wi khna school ki bakwa banyo ya ka shil tribe kimla banyo namar ba kane ka ain kadang sakut hadu menta hapo gubernur umpat ai ya ka asen ke jong agawede ba kane nagaliang jong ka dorbar hi borok kawai ka meeting ngilai rai ba inlet how CM jong ka KHADC ban kerpat yu ba insobha ban nang aino da ka executive order khnang ba kani ka kam ka bala sateng mentala bun benai khnang ba un yo ban ai shaki DC office ki jongi bangin yo ban apply ya ki shield tribe certificate jong ki khna school ne ki khna ki ba yo ya kane ka riti gustur jongi hakbede bat kane ka shaubhoi bat ngilai keren ru kum ka dorbar hi borok kawe ya ka ba ninang penkhlan hakbede